Kumbalai baha kisngi ki bamenta ki briu kim boromshu ya ka mei mariang ki klau ki laselen ki ki lasdang banrengat kumta ka dorbar rai nongpo ka bahap hapo ka hima khat ar lingdo ha ka ar pusan terik ubenai leber ar hajar ar pesau lengba uba linus lengdo ubade ulengdo ka rai nongpo kilami syakmat bat haba keren syakilat pathai kubor ulaong bana kaliang ka rai nongpo kalamana teng e yakino kino ki briu ki ba pomding lane ki bathang pathar ya ki klau ki betap ki bahap hapo jong ka rai uba linus lingdo ulaong ru balada lap yakino kino ki bale persya ka dorbar rai kan le da ka beteng e kat kum ki kendun an jong ka rai ka dorbar rai nongpo ka sim ya kane kalak ka kabu ban pentip saborok inam susnom jong karai nongpo banyak liang jong karai nongpo kalamana teng e yakino kino kibriu ki ba pomding ba thang pathar ki klau ki tap ki bahap hapo jong karai nongpo namal ngi haisi ki bamenta kibriu ki mburomsu ya kamei mariang ki klau ki sunlen ki ki sedang banrengat te kumta ngi sim ya kane sinjam ban sepi ban mana daga pateng e ban ladangi lap te kino ki balik persa ya kane kador barai kan le daga pateng e kat kum ki kanon ain ke jongka